Ka Khasi Students Union North Khasi Hills District ka sito dieng jong katayo kaleo banbat ya prangut ki bar Jylla ki bawan kiyo na Asam banlet chamoreng keneng. Bad kini ki bar Jylla lapan pai pat cha Asam da ka jo ka kali ka bakilawan. Yakini ki bar Jylla la yo banbat da ki dukot jong ka KSU hanong po bat lawan kit iki da kawai ka trok thli ka badan yu number AS Not Iwe EC kendai pra iwe ka batmu bandet penhab iki hakasnong moreng keneng. Hadian kini gijing yok kem nakaliang jong kinong elam ka KSU kila pentip no marmar seki pulit jong kanong po police station bakin simti ha ka bantoket ban pai biang yaki sya ka jaka ka bakiwan. Kinong elam jong ka KSU North Khasi Hills kila penpau ye gijing lungo ba kumnu kini ki bar Jylla kila yo ekalat ban wan Rung jong Jylla na ka kerdap balabu da ka sarkar ha bernihan ban perking ya ka Rung kami jong ki briu ha ki jaka kapun. Kila ong ru ba kani gijing yo Rung kapen i ya gijing trekam 30 jong kibriu ki badan ha ka kherdop haba benrap ba ka seng nang ni sakman kan nang pen klan chu e gijing pek perman ban penti kena ba kum kini gijing ja kinam jasu Kit ini dan ka wei ka drop ka ba AS01 EC 9811 watap terpal dan di lebor hapo kali de nakaliang juga seng la yabat ang nepo nang po ila petip si bore kulit ro ba toket aki nang tang nang toket ngala ba kini ki lebor wan ra na par de nakaliang juga seng ino ba kini pai no marang kani ko ngi paksa ba kini wan Rung iba na bar ke kini nakaliang seng tu ki bor kulit ba kini pai no ikini ki lebor boro ada miyo jing tip ro ba ki ila ong ba kala de ban tes ki la phone stage control room ba kala le sedior ka iban le Nrei kembang yobat hang ne bakili kilebor anda kene kopor ba interstate ba nara lebor na bar ngi patsya ngi nompat priang hiro te nakadau ngi lapha na iki bakin bi mentai nang ne